Khublei step ïa phi baroh. Good morning to all of you. Katno baje phi khie thiah mynta ka sngi? At what time you woke up today? At what time you woke up today? Nga khie thiah ha ka por 7:35 mynstep. I woke up at 7:35 in the morning. Phi wan katno baje mynnin mynmiet? At what time you came last night? At what time you came last night? Mynnin mynmiet nga poi 10, 25 baje. Last night I arrived at 10:25 o'clock. Last night I arrived at 10:25 o'clock. Ka por kut trei jong phi ka kut haduh 10 baje. Your duty ends at 10 o'clock. Your duty ends at 10 o'clock. Da ka long kumta, katno baje phi thiah pat? If it is like that, at what time do you sleep? If it is like that, at what time do you sleep?